Keblai piwai ko kilok kibi jangau ki prabangai bat baro ki biasno lang bat ni man lakatayo lembag ni ke program ke bengi ai kerteng na kami ke Jingiaphylliew Jingmut prabangai ngilai poish kala nong binyau hagani ke Jingiaphylliew jongi ke shiti jong Paul shiki Ephesus the Ephesians hagani ke singin ipat kene ke subject ke ai kerteng the unified body of Christ lana ke JINGÍATYLLI KAWEI hakamet KHRIST Chuan ya pai chak mat doing it why. Ko probably jingi bahab neng hagane klub mat try. Iwan shame but aingo nagabantagi jingker kubaro ki bam late shlay lor jingi way piwe. Kerkoingi ko try jisube kat bingi ai lambaga Jingiaphylliew jong kane kala nong mentagasngi. To ai woman simbo ko jome try ni lamingi. Kanam kane ka subject ka bangia puli mentagasngi na kashiti jong Paul shiki Ephesus kala nong basaw kan hikayangi but kan ayangi higi sembo berkat Ibiaday bagi jing Kristan jongi haga kerteng ke jong Jesus Christ ni pan ni baro amen. The unified body of Christ ke JINGÍATYLLI KAWEI hakamet KHRIST hakamet KHRIST prabanget kadang kawei ka power esok kaba keren kumni kita harus lagi bentar jong met kawei kare ka kpo kawei day kikjat Teu esa buang kene ke power ke jongu baga we gesngi chuang ya pai kene ke jing to kana pide ban tip kene ba ki power esa kimde ki moral driven stories lan kimde kita ki jing to kana ki balak ban ai kia ke jing ki kai abide ba ke morality henry ki power esa ki la jing shaban kren chapang kanu mat dak ba nuksa hagur kam jong power Kita kita contain ngakwa ban pai shagane ka power but kata kalong badon kikjat but kakwa kine baro ar ki benta jong met jong breu kilai wan lang hagoi gasngi but kilai kren hapreng jong ki kikjat ki ong ba day manga hajing sha ba kit yaka kpo keleng but ngadai jing sha ban yo yakata kanam ka buram ka kpo pat namar bakala snow kwa ban yo nong ban yo buram kalong la ngangam bam ya kabam na ki kejat kin yo bor ban kit ya kamet bro koi te prabang ke bengi hang ne kalong ba ha be day ba kamet jongi gibrio kawai pa kawai ka met ka day ban ya tre telilang lani ban ya long teli kawai la kimla ban long teli kawai kamet kamla dalilero em ban long ka bakot ka bakya kamet kala ban dap tang di jingpang bat tang di jing dunah sudah Tehri ke singi ni pet. Haga nukru kam ka balang ke jongu play laya nujor yaka bat ka met ke jongu prio. Ade ka balang ke jongu play kadai ka jaka haga bakidon ki benta ki ba per baka nukru kam ngila ban pensan yakini ki jing ai ke jongu play haga jing im jongi kum ki talent kum ki sap ki pong ba kum tater. Sesuai ni apa aja kemat ngakwa ngini pet Ephesus kelenong basau kat bakat way bakat art. Baru latong ya kiwei ban long ki apostle bari kiwei kinong itu lupa bari kiwei kinong itu kana bari kiwei kinong syarai bat kinong hikai ya ka ban penjanai ya kiriu koi ya kejing trei kejing syakri tien blay ya ka bantei ya ka met KHRIST. Tapi ngit lemah gini kod atli kadang kene kemat ka bakongsan. Hawat habo apostle Paul Ukren hang ningin siapa itu shibet habo Ukren panggil apostle Ukren panggil nong itu lupa Ukren panggil nong syarai kinong hikai bakum tater utmuyu apostle Paul ini begini ojek tip nak kene rekod mereka ika bangi bat kene kadai ka kamat ka bakongsan nak kene singi ka begini kami ini pet kamet kadon kami rekod met ke per kenam kamet kan san kenam kamet kan plung kenam kamet kan im Kini kita kau jangan met kemla bani trailang, kemet desisha kan long kebayap. Hang ni yoi bagi temu kejong ubelai, ya kebalang. Bahkan don ya kisap kipong, ki abilities ke per. Kenang bagi balang kan la belong kawai, bat kan la rojing syaban san.
Kay kabagi ihang to kini kisap ki phong kini jing ai ki jong blai ki long na ka benta ka jing kershan ya ka kam ka jong blai but hikai ka ktin ka jong blai to mentang kwa ni pai kini ka jing kali ha ka no ka rukam kani ka jing yatli nila jing shaman penjanai ha ka balak ha ka no ka rukam to prabga mentang ka singi ngin ya pet ben pa ben na ka shiti jong bol shiki Ephesus kala nang basa ngin ya pai sha Ephesus kala nang basa ka khot bening kong hadok ben rio to ni puli Namar kata ngau nong sa bendi ho trai nga kerpa dia pi banyat kemadai kya kata ka jingkot da ka balakot ya pi da ka jing ngaurit bat da ka jing jam not baro da ka jing yai sha aslam nya pet gini lightly quality shibet kit jingmut ayu da ka ba yai sha paralok hi da ka jing ya e da ka ba ya le minot ban bat ya ka jing long kawai ka jong men sim ha ka jing kom ka jing suk Don kawai, kemet, bat uway umensi. Kumalakot ru ya pi na kawai ka jing kermen. Kata ka jing kot jong pi, uway try, kawai ka jing kawai ka jing penbaptis, uway blay, baruk pa, ya baro, ya ubahalor baro, bat lingba ya baro, bat ha baro. Ranget nginipet ar teligi bentahan ni. Kebening kong kadai kebenta kaba ni ong ya ka kejing ya teli lengbau mensim. Kaba arpat nginipet ya kejing teli hau kris. Kamari yo kejing ya teli hu mensim. Ko ki loki be jana. Ha kejing im jongi ki kristan lalu mensim don ngimla ban ya long shiteli. Pila ju ina maki balang. Pila ju ina maki imlang salang. Pila ju ina maki ingi sem jong piwa janga. Bating teng iway de kot jong along ying ikran de kumway iway ikran de kumway pa balay ka nga jujia hoy kam day nakadaw jong ko opinion na nga jing perkhat ha ki rukom ki ba compare mereka daw gala ban long namar woman sim ko long uta uba te song lang i de jing itali lang ba man sim ko kawan haba ni ki breu ni don nga jing thu ba nga jing trang ban snap human sim ko la ngim la ban snap human sim ko la ngim la ban chash ko human sim ko JINGIATYLLI na laylay ro em kanam ka. Ramay akan no kam ublay kwa engi kum kapalam KINYATYLLI. To. Ngiyapai siya ginig dekot. Ngiyapai siya Ephesus kala no basa berkot bening kong handok pala. Kong naman kata nga unong sa bendi ya utray. Na kerpat ya pi banyat kumaday ya kata kajingkot da kapala kot ya pi. Handa Apostle Paul kentui ki prabangat kumba mau ulang tahun nong sa bendi nong sa bendi jong ki Roman henry unong sa bendi jong utrang lepet macam tayo kalau nong balai uang ba ula sya set bendi namar kinong Ephesus susu uang hang ni kum kirionget nga kerpat ya pi banyai kumbadai kata kejingkot da kapakot ya pi kaya kejingkot kejong uwe kristan Kajing kod jong way kristan ki kentup ya lightly ki mat Apostle Paul peteng kod bar ong da kajing sngorit bat da kajing jamnut baro bat da kajing yaisha slam ka yaisha parloki ha kajing ya e pi hang ne ka bangidon kamban yo e ka bening tong hang to kajing sngorit pi kajing sngorit kadai kajing sedang jong kajing kiu kajing san jong ki kristan Kajing skorit kawan tang ladaw mensim kot usan syar ya kedonot bat kemensim jongi. Kabas ngosi kalong kentup yang ngaru bat yang ibarok lang ngimju don kot ya kemensim jong kajing skorit. Ngila lese ban pen I ya kemensim jong kajing skorit ya kiwei ki basyabar. Henry kalong kaba yang iwei piwei ban don kemensim jong kajing skorit. Kemensim jong kajing skorit kala ban wan hangi tang ladaw mensim kot utrai kajing im jongi. Kemensim jong kajing skorit kala ban wan hangi tang ladaw ujisu usan syar ya kajing im jongi kajing sngorit kaya lam yang ipat sa kajing jam not pi gibre gi bas sngorit kimju le bitar ya ke kidon gibre ting ting habagi kren ga phone snow kumbaki shukan hit let's say kila banum temu but henry gibre pat ki bas ngap ya ki kentin joki kila ngomong pi gibre gi bas sngorit kimju don kamen sim kabameng kimju don kamen sim kababitar kimju don kamen sim lani kasur kapapen mong ikibabuan pat
ngalong way ni culprit bat ngalong ubetlot kata kaliang bat ngapan bon ublay barabor bangan long ubreu bejam not hot kalong ke besitam re ka bor ke jong ublay ngangit scam kam don ke ba bat ublay ke jing sngoret ke yalami ke jing jam not gentleness kemong ke tin paring lareng ngila rabanget ban long ki breu ke bejam not te shisha ke jing jam not ke yalampat ke jing yaisha hot ke jing yaisha ru ka de ka way ni ki dautan rai hakapa kala ban wan ra ke jingiatylli lalu men sim ko ju bo hangi ya ke men sim jong jing yaisha klem atatin ko kilok ke be jonga ke bangile ke jing im jongi in le ke men sim jong jing yaisha kini baro ka jing sngorit ke jing jamnot ke jing yaisha kami namar ke jing e ta ketika mat pedeng ke jong apostle Paul kerkot balai ko ong da ke be le minot ban bat ya ke jing long kawei men sim ha ke hukum ke jing suk Ramngat ke bengi na gitu ki lightly dekat ke don shisha ke jing mut ke bejeliu hang ni. Bangi don kame jing shaban long ki bring pasnorit ki bejam not badru ki briu ki badap da ke jing yaisha. Ke jing snorit ke jing jam not ke jing yaisha kan yalam yingi. Sha ke jing pen kubo jong play hakabu men sim jong play un ayengi ya ke buat mengin e. Lagi dagi nong shun. Lani ki paralog ruk kumjo. Ini apa juga dekat ke besau ke besan bat ke bandriu. Hang ni ko kilok ke e chunga nginyu I bagi don hinyau teli ke wa apostle Paul ong one. Kamut kane kamut yak ke jinyau teli ne kamut yak kenja. Kamet utrai jinget kum tak ter. Tu ni apa juga ni dekat. Ngakuan puli shwan ke King James version pat ngam sepuli na kasi. There is one body and one spirit, even as ye are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Rabanget kwa mini pai shagat kot kabasau hadu kabandriu. Ini persyang analyze kini kentin. Don kawai kamet. Kemudian kani kawai kamet one body. Kawai ka met kamot ka dontang kawai ka balang ka besisya ka jong ublay. Kumulong intip ka balang ka long ka jong ublay. Na kamday ka jong ublay. Yun siya pet shibet habiyado ka na ka jingkali. Yun pa ito ka mat ka paan. But way man sim. Kumba lakot ru yapi ha kawai ka jingkermen. Tingi hang ni. But don kawai ka met. There's one body. There's one spirit. Man sim bakot. Uday utaw man sim bakot. Ubakot yangi. Baru dia tahu juga mesti makot uban shon sharp yang ini. Berapa kan? Kadon ka way ke jingkermen. Kata ke jingkot jong pi. Ke jingkermen hakai. Ke jingkermen hau tahu blasius pa ini ubolong uji sukres. Kam don show ke jingkermen haka way pat. Light not satang hau try uji sukres belawan banyap na bentar jong ini. Kawai ke jinget. Kadon tang kawai ke cak jinget baga Bible here hikai. Ngidon shibon ki balang ne ke perteng, ngidon shibon ki jinghikai, ngidon shibon ki doctrine, na ke pas ngosi kalong. Wat la ngidon tangkawai ke Bible. Rai ngimla ban snotho ya ke tin ke jong blai, na marba bun sin nibo ya ke jingmut la jong, hakmat ke jing tngu ke jong blai. Kawai ke jinget, kam don shoot da kawai pat ke jinget jong ke Bible ke kata ke jinget ke ba mapi bat manga ngidai ban piang ban bot. Kawai ke jing pen baptis. Prabanget apa orang kawai ke jing penbaptis babon ki breu ki soto bakla but ki ong bangidain penbaptis tang sisen apa orang kawai kamut kawai ke jat jing penbaptis but ka jat jing penbaptis ka bang ni barok ngidai ban bot renti lang ka ke jing penbaptis ya bala penbaptis yung Jesus Christ lagi gospels Matius kelonong balai ngin syam bayu jisu la pengam hapok ke te kam dai da ke jing senret kam dai da ke jing te mereka dari kecing pengam hapok ke ya ke met barok kowe bakata kalong kecing penbaptis uwe ublay baru pa ya barok ubahalor barok padling ba barok patha barok ke koki lok ke be jonga ke bangi I hakini kin reut ling dekat kalong
ke JINGIATYLLI jong ke balang kawan lengbau mense makoi ladau mense makoi umdon pinyoi baka balang kamla panyateli so pastor uyat kawe kalian u elder uyat kawe kalian u deacon uyat kawe kalian ki dekhot balang kiat kawe kalian kam don ka harmony kam don ka synchronization ladau mense makoi uyalam yangi dei hangta ko kilok ki bae chunga bagin yo mat ya ke JINGIATYLLI hau mense u jisu ulong uta wala ban panyateli yangi ke JINGIATYLLI jong ka balang ru kala ban jia lada ngi don ekamet ke jong Chris ladang ngi don yo mensim jong Jesus Chris ladang ngi don ya ke jinget ke jong Jesus Chris ladang ngi pediang ya ke jing penbaptis ke jong Jesus Chris ladang ngi pediang bo Jesus Chris ulong utrai jong ngi ladang ngi nget padon tang uwei ublei ubelong ukpa u Jesus ula ban panyateli lang yangi ladang ngi sya yo un sensyar ya ke jing im ke jong ngi Bas ngosi kalong kane. Hagajing im jongi kibreo. Hagajaka bangin sya yu jisu ban sensyar hagajing im jongi. Ni sensyar ban ban mangi yu jisu Chris. Pila pan ong kumno kata kalak panong. Rai larang ni bo ya kijing temu jongi. Hakmat ya kijing temu jongo belai. Ni lebak kelalu pa. Rabangit tu ini pai sya Ephesus kelenong basau kot keba hinyo hadok hatlai. Ini pek yakan nugrukam ujisu la ban penyateli yangi. Tu ini pai sya Henry huwei puwei nangi la ai ya ke jing ai a kat bakum ke jing thau kata ke jing ai ukres tingi hang ne ke jing ai a kamwan da ke jing le jongi ke jing ai a kamwan da ki kam ke jongi Henry kawan da ke jing thau ke jing ai ukres Namar kata ong menbau la kieu she drong ula yalam rau ya ke jing long rau badola ai haki jing ai haki breu te ke ne bo la kieu Kalong ayu tang baulawan hiar rushwa shagita kijaka kibakam po jong ke kendau. Dia uta balawan hiar ulong uta ujo ubla kiuru. Kam shajrong yaki beneng baro. Baun yo pendap ya ke baro. But ulat hung ya kiwei. Ban long ya apostle but kiwei kinong ya to lupa. But yakiwei kinong yato kana, but yakiwei kinong sharai, but ikinong hikai. Pramnget ke kepengi hang ne kalong, but kajing yateli ho jisu kalong, kajing ya wanlang jong ida khotmet baro, ban ya train nagbenta kamet. Ujisu ulai ho apostle Paul, but yakiwei ki apostle ya kabor bikin long apostle. Abang apostle mod kita kibala pa, kita kibadai ban let ban yalap juga kubor kumo apostle Paul ulale. Panlait penyelap dia kubur keleng kepercayai. Shushu upo long hane bo bleu la ai ya kinong ya tu lupa. Kinong ya tu lupa ki bakum no. Kinong ya tu lupa ki bakren ya kamon ke jong blei ya kamon la jong lane ki bakren da ke jing start la jong ki. Kumjuru bleu la ai kinong ya tu kana. Tarmut kita ki breu ki ban long ki kenja nong yalap ki evangelist. Ki balet nagawai ke jaka shagawai pa. Ban pen krek ya kibreu ban petiang ya ke jing hikai ban ya ki wei kinong sharai ban kinong hikai pi pravanget kene kene ke jing smooth ho lengkot jongi ki evangelist ki dai jing sha ki breu ki balet keleng ki balong ki shipai hakmat they are the forefront soldiers but ki wei kinong sharai but kinong hikai tingi hang ne ko ki lok ki be jonga Anda lakring ya ki mensim bakin wan syakabalang bakin long shibenta jong met ke jong Jesus Christ dan kampat ikinong syarai ikinong hikai kani kaktin pastoral lan inong syarai banong hikai kadai kekentin kabangiyui hakani ka passage bagi hap anya trailang u pastor but u nong hikai kim long independent rai kilong dependent but ki complement iwe ya kaban penjanai ya kiriu kot ya kejing tray kejing syakritian belai ya kaban tay ya kaman ukris tat ondangi yo poi baro syakata kejing long kawei kejong kejing bat kejong kejing tip ya kon ublai te ni hang ne bay yakini ki jing ai jong mensim kat kung kejing jet kejong ublai kadai kenang ban te song ini kenang ban
yarap ingi bangin syakri yublay kenang ban penjanai ya kejinget jongi iway piway bat kejong kejing tip ya ukon ublay hado kejing long rang ba bah hado kejing teo kerenyeng kejing dap ukres bakumta ngin long show ki kena ya ki bala penshat kenting bat ki bala rong no keleng dakal air hang apostle Paul wong ba kini kijing ai jung mensim kidai ban hikai ngi bengin san hagijing long kristan jungi kum bengin long kum ki kena kiban sya kenting kiban sya ilang baklai kiban sya thok u belai lang ba apostle Paul kwa ngi bengin san bengin long ki kena shusho ka tin jung belai ka bakum ta long sho ki kena ya ki balapan syat kenting bat bala rong no dakal air kajing hikai baro daka but shalai ki breu na ka jingle sianti ka bakom ka bot sneo ka jing hikai bakla henry da ka bale hok ka jing inyo nang san sha o haki e baro u belongu Chris u jisu ken now ba ka met baro ka we kalapan wan dur biang bat ba kalapan dat lang ya kata ka pakaway ka khot ka ya ai kat bakum ka jing tre ha ka jing tel ka biang ka jong ka way ka benta ka pensan ya kata kami ya kaban day ya ladi haji prawet ka bang ngayo hang ni kalong ba kajing ya teli kam juwan da kajing ya seriem shumot dolar ka met jong barok ka way ka don tang dagi kti sudah mano ban ring mensim mano ban mano ban bam mano ban yosngau mano ban yai kum ta terter tara ka principle jong Bible kasyai kedar bakajing ya teli kamla dalele ruem ban long uniform kuma kiba buon ki breu ki kwa hapa ki uniformity kawan da kajing persyang man pengeteli ka don bet kajing klumar hare larangi ni don ya kijing long kiba per ni la ba teli la daru man siam ko utesong heli kum kabalang Seventh Adventist kahikai bakajing ya teli kawan namar kajing bon kit khotmet unity in diversity but kini kit khotmet pat kim day ban ya tray iway persya iway pat rek day ban ya tray la ni achieve ya kajing ya teli kaway daga bakini ki met baro ki wan lang ban tray ban pen im ya kani ka met ko ki lok be jonga larangi don tanggik ti ki kejat ka kemut ki skor but ngim don ki joins lane ki ikini ki tet ki jaw ki ba penyesok ia kejat bat kelebong bat keskep bat kamet lese bat kikti bat keklik nginam long kamet kabeem talau prabangai ilai pet yang kita yo belayat mensua ida khotmet ibarit tam ru ilong ibadon kam bat ngim dai hejing sha ban yait light bat ai keburam bat pendon kam yaki de khot ki barit tam wat akabalang ngi tray ka kam kabarit ngait la ngi tray kami bamlum mala shubo akabalang ngi shupen bet tangki senteo namaru pi pen bet kisenteo kamot ba pilong ibenta jong kamet ibarit tam ragani to ipi ibenta ibarit tam bun sen ilong ibadon kam tam kanangot na pi ko kilok ibe jonga pitep bahaka japieng jongi idoni tai we ibenta ibangi khot yakai pineal gland ini pineal gland idrong tang kuma pra sentimeter ai Rai ini pineal gland itrekam habang ngingi penlip ya kalat man met pat ngingi tia namar balai tang ha badum ini pineal gland ilaban penmi kita ki hormones ki pandon hagam met ke jongi kapan pentip yangi ya kapor ke begini ban ke ya kapor ke begini ban tia balai bengi sam tia namar kapor kala de yangi bengin tia namar bakalawan kamit henry namar begini ki pineal glands ki secret ya kata ke hormon ke long yangi bengin sam tia pramit ublay ulat how yangi hagarukam kaba pala do kata tang hiway cell jong met jongi ngidon deki billion ki cell sakit hagamet jongi tang hiway cell hiway pengit hagamet ke jongi kidon palat kat light spot lagi enzymes kini ki kat light spot lagi enzymes kimlong ki jo ki pair anda ki trailang ban pen im ya itu cell ki trailang ban pen im itu pengit
Haba kini ki cells baro ke trailang ha jing shaban ban pen im ya ka met de hang ta jing shaban ka met ka kot pa ka kya ka. Bogi lok be it chunga. Ublay la ai pi ba pin long ki e. Hato ki apostle. Hato la ai pi ba pin long ki nong ya to kana. Ki nong ya to lupa. Ki pastor ba ki nong hikai. Nebi sngo le se ublay klam ai pi ka no ka sap. Prabanget ublay la ai ngi we pi we ka sap na mar ki ne ki sap ki rap yang ngi jing sha bangin ai man sim i we pa. Agishiti jong Paul si Kolosai ong baka dauten rai bo bleu la senge ka balang kalong bangin ya hikai iwe pat habang hikai iwe pat kumta isa prabangi hato kini kijing ai banlong apostle banlong nong yato lupa banlong kinong yato kana ki pastor bat kinong hikai kadai kijing jaran kat ne kadai kata ka bo bleu ulabo kum kasap ka pong na do banginan ka Hato ini pai to ini pai bang say sen chef says long basau kot kat way hado kat like ong kum no but ula thung ya ki way ban long ki apostle ke ka bangi hang ne ka long bo blay ujit yangi bangin long kita ki bangi dai ban long nyemla ban ong ngan long uta klem do blay ujit but ula thung ya ki way ban long ki apostle pisotanat na pimsotanat na lalu blay ula thung ya pi Pidai bantre katakan. Bari kiwai kinong yato lupa. Bari kiwai kinong yato kana. Bari kiwai kinong syarai bat kinong hikai. Ya gaban penjanai ya kiru koi. Palewla ai ya kiniki jing ai snobha hangi wai piwai ban ngingin long kita kita khot ki pa per ban pensan ban penjanai kamet katau kalong ban penjanai yang iru haga juga pot. Ya kejing tray kejing shakritian blay ya kabantay ya kamet ukris dat ondangi yo poi baro shagata kejing long kaway kajong kejing hit but kajong tip yo kono blay hado kejing long rang ba baha hado kejing tau kerinyeng kejing dap ukris panget ni long gibreu ki batlot ni day gibreu ki pop lada yangi haban tau bat ban penyerengkat bat kejing long kejong Jesus Christ Jesus la aingi so about 4 gifts Jesus gave us so that we can attain unity. Nim don hok banjit, nim la ru banjit, bayan negade, kajing ai kat kajing tau kajong blay. Kila balong accountant, kila balong let's say president, jong kano ka institution, ne pila balong unong sar unong penkoit hakata ke institution dan uway ubaduna dan uway bakam crown hagamet kejong ukres kaway pagaway ka dekot met kalong kabadot kam ado kata long kabadot kam ado kata ublay don kam ya pi kilong kami ublay don kam ya pi kilong pa ublay don kam ya pi ki kon samla ublay don kam ya ki kena red berkuncu sang mereka jingnya trailang jong ki baru kin laban penjanai ya kini met kejong Jesus Christ atau pilong balakloy banya snot dilang bantre dan ni katong ramai itu apostle Paul kren hang ni syapang kejing ma kabala ban wana kabalang hagamet kejong Christ kabala ban wanra ya kejing kejing yashon ya kejing pat kejing pra kejing bam ya teli hagabalang kai kata kamat ke bawah apostle Paul udah maham ke pivot yang kai kata kamat ke badon kame ingi begin kan mau tanya pai sya kani kejo usiti Ephesus kelonong besar kelukot bakat sao Ramai ketin jong blay ka ong bakum ta ngin long show ki kana ya ki bala pensyat kenting bat bala rong no keleng da kal air ke jing hikai baro atau kala banlong la don kano no ke jing hikai bakla nilong bala kloy ban supdiang klem da yet ketin ke jong blay Niyo kalong bang ngim puli ke tin jong play ta kadaw ngim la ban penyap herap dang jing hikai bakla ba ke jing hikai ke besisha da ka but shalai kibriu ha ke jing le sianti kat bakum ka but sniu ke jing hikai bakla Pranget u apostle Paul umaham ya ki pranget Ephesus Parumaham ya pi ba ngaru kamjo bangi ngim day ha jing sha ban sha shalai
Ibut senti jong kibreu ngim day ban sya ya lambakla ngim day ban sya kawat hagal air ban larang ngidon kanongrim kabaskem kanongrim hagaktin ke jong oblay kampela de kinigino hikai bakla kiwan deceptors kampela de kiwan pangitip hikai kabangiday panjeng halor kata kanongrim kabashisha bat kabatay Bleu kwa yangi ko kilok bi it chunga tarau bleu la ai hangi ka ktin ke jong larangim pendon kamban puli ya ka larangim puli ya ka ko kilok bi it chunga usaitan on ya lambakla hagani ka sngi kidon shibon ke jinghi kai baklai ka bangi i kani ka perthai ka bening kong ka bangi i hagani ka juk jongi ka de ka ne ka bangi khot ya ka LGBTQ+ ka don shisho Kijing hikai, Shapang kajing yap, bagilet shabaneng, yakibayap, bagilet shabaneng kajing hikai. Bagasngi, kabangiday ban mani, kadagasngi, kabaningkong, kajing hikai, bau blay, udon, haki ay baro, udon haka Miej, udon ha surok, udon ha kiding, udon keleng-keleng, ikot ikani pantheism, kaday kawai kajing hikai, kawa bakla. Kawa penlong yang kajing syabangin, bu nak syarut yu blay. Sakawai, panentheism, tamut ki ay baro ki long hu blay. Larga pantheism ka ong ba ublay don haki ay baro ka panentheism ka ong ba ki ay baro ki don hublay. Ka shuki ka don hublay. Pi don hublay. Ki dia ki se ki don hublay. Kata ka lalong ka ay ka bangim laban pinang ka Bible kami kay satya kumta. Prabangat larang ngimlong grounded agak tin ka jong hublay. Ila ban sya yalam bakla. Ila ban sya yalam bakla. Pat lada usetan u yalam bakla ya piu denga. Unsuk pan penjat yang marngim don nong rim trong cái chính shisha ta ko kilok be e trong ngila ban le jing seng man lang sabaton ngila ban le ki kam ki ba ngila ban ai ka we na ki shipo ai la ding la pan tip ya ka ktien ke jong blai usaitan un pan sentu yang na ki jing tanya paish ki jing li ba sa ram nget kumno ka balang ka bakot ka bakhia kala ban tre kam kum kamet ka bakot bakhia kra tanya paish ni kan tin jong apostle Paul record kabakat san bakat riu naglanong basaw Ephesus saw kat san kan riu ong rei da kabale hok hagajing nin yo nang san sha u haki aka baro u balong u kli u krisken now baka met baro kawai balapan wandur biang bat balapan dat lang ya kata kabakawai pakawai kerkhot kayai ai kabakum kajing trei ha kajing thau kababiang jong kawai pakawai kabenta kapensan ya kata kamet ya kabante ya ladi hagajing kamet kerukom kabo apostle Paul Ukraine kini dekat kumno ngila ban san kum kabalang kumno ngila ban long kabalang kabakot kabakiakrat kumbakamet kalong kabakot kabakiakrat kadai tang lada ngilehok hagajing kadai tang lada ni tip yala ka kamram jongi bat ni persyang man le kata ramet pila ban ni kan ni jing let's say babon ki pala kidon ki prabanget teng teng ani ki khot balang ki bakwa jing syaban le lut na dong shado ki kwa ban le ka kam jong pastor ki kwa ban le ka kam jong elder ki kwa ban le ka kam jong deacon hande ki klet no e kam la jong jong ki atau pila ju syam ko ki lok be jangai kum kita ki jat parolok la ngalong kum ta la de pilong kum ta kani ka de jing hikai bangakuan wanda kani ubleu labo yangi bangin yang bangin apahara bangin pentrekam ya kita kijing ai kibula ai hangi iwei pat ngim judai ban ikwa laranga ngam nang ban rai ngam dai ban ikwa yu tu breu ban nang ban rai laranga ngam nang ban tem ngam dai ban ikwa ban nang ban tem namar ubleu la ai nong tem ya sap ban tem ya piu nga ula ai ya ka sap bangin tray kenapa begini barok kiawan banyak soalan kedon JINGIATYLLI ramai dah kasngi baka balang jongi dan long kebalang hakaba iwei pewei dekot met lada duk neruspa lada start lane bid
Lada telot lane klan ngi baro ngi trelang naga benda ke jing bhajong kamet ka balang kan long da shisha ka baklan ka balang kan long shisha ka balang ka bala ban pen kre ya ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ ada kadon ka ka bala ban penduk yang ngi kata ka bainong ka bu Jesus unwan ra kan dai ke jing bamiteli kan dai ke jing sarong kan dai ke jing hangame Hato pidon nya kata kilok be chonga. Hato ngadon nya kata ko kilok be chonga. Ngamla ban ong halor kani. Henrenga shutuai. Bo blay lang bauman simakot. Un pen snot ho. Ya kijing tlot. Pat kijing klan jomi way pi way. La nilong kumta ni dai ban kala ka bawat. Ni dai ban tip ya ka calling jomi. Wa apostle Paul ong hani bakaton kijing khot. Kumno bangin ya tay ya kijing long shitali. Kumno ngin ya tay ya kijing long shitali. Kumno ngila let's say banya long shitali. Ele pet mane Ephesus lenong basau kot balai. Kijing long shitali kanum shujia urlong hi. Pengi don kam mentre shitam. Don kam yu way pu way ud khot jongamet. Banya tre renti lang. Da ka bagi tip. Eka kamram lajong jongi. Kadai tang habang itip eka kamram lajong jongi. Bagi la bantre ya ka bahak pu play ula ahengi rengi hapan tre shitam. Da kumta ngila jing syaban long shitali. Lara pilet ban ketaj hagakam bagi way ki day ban tre kan manra tang ke jing klumar ke jing dom ke jing bitar bagi jing bam yala bani imlang kamat baar Ephesus lenong basau krukot penyo dukat lai kong ayu ngila ban long shitali hu Jesus Christ lara ngi tre testa ya ka baha jongi iwe piwe yam dan kam man kuslai ke kam jongi we rangi hap ban tre testa ya ka kam ko bulai ula ai happy ba Namaria halot kata ublen sepanjang keng. Wat kuslai ya kam jong pastor, wat kuslai kam jong elder, wat kuslai kam jong deacon. Ublay un sepanjang keng nakibaro. Rile ya kam ublay ulajit kiapi panle. Kamat pelai ramngat ha Ephesus kelenong besar kot katway. New belarang nimyo jimentoy nagajing tre jong di apostle nagajing tre jong ki nong yato kana nagajing tre jong kinong yato lupa nagajing tre jong kinong syarai bat kinong hikai mangi hingin long kita ki bantu ya ka air kai taknao ngiday banyo benefit ngiday banyo jimentoy nagajing tre jong ka way pakoy ka khot jong ka met kamar habang yo jimentoy lan kani kapen bah kapen kot ya ka met kapen long ya ka met bakan long shisha Kebesyirham, kepedapian, kepedapura, Jesus Christ. Ramit kemat kebangas ngutunan kadang Ephesus kelonong basau kot country ngidon kamban long kum kineki do ngiriban long kum kineki do jam haki kejat haki kotsil haki tembut ni ong yaki ki ligaments ki lara kini ki ligaments kim don kish ing kinom la jing syaban yes no lang ban ya dait lang Tarau prabangan kejing don jong uway ubarit nagi beritam. Kamday publay ulajit yaki bagian long hapo nai kadau kalong bagi berit nagi beritam kidai ban long ki bakong santang. Taga di jing po pet po renti jong play haga ni ka parsi ke jong upol ya ka bula kren syaphan. Kamet ke jong Chris kabala. Pi prabangan balay apostle Paul hapanon raik nagi jing kai kadau kalong ba ki Jew but ki gentle ko menglay pet kita yo belayat syari kim don kemen sim jong JINGIATYLLI kidang ya persyang jing syaban ya pia iwe hak nam jong jat ban real Henry kim persyang ban wan lumlan ya baro bikin long kawai how Jesus Christ tak bagi 3 minut hot tak bagi 3 testa ban pen kot pen kia ya kamet ke jong o pelai baka balang kayap kadau galong mengimpit kia ya ke kamram jongi ke kamram jong pi
atau ke kamram jong pi kadai taman kersyani ke yang kesem na kamram jong pi ke long ningkong mun kersyani ke kam ke jong blai ke tien jong blai ka ong kum no. Seek ye first the kingdom of God yet pi shwai ki ma jong blai bagi kita ki ek baron sa ai tam happy larang ni kerdo larang ni duna ka daw ka laban long na mar bang nim ai shu blai ya ke ke bang ni dai ban ai shu ke jing mani ba ke jing ro ke dai ke jong blai ko ki lok be chuna wat num shim ya kata but wat num ban pai ya kata shalade. Without joints, without ligaments, we cannot grow. Klam kini ki mat bapenya so, kini ki dot jam hagi kejat, hagi kok seo ki bapendat. Ina pula. Lele ro em. Penyerap ya kemet ke jong Jesus Christ. Ina pun kut nak begini kentien ko gelok pe chana. Nonget belai bu apostle Paul i bagadon ke jingi pra. Why does Paul see divisions? What are the reasons? Ke kita daw ki bawan ra ya ke jing ya pat jing ya pra ke jing bam la bani long shitali. Paul kwa ingi bengin kem ya ke mat. Larang ni long ki bapat ki bapra. Ke jing shisha kam don hangi. Ko ki lo ke be jonga ki para 70 Adventist me kwa ban kedaw shay ke ne. Larga kam ke jong pi ke dai ban kedaw ti way pra ban kedaw ti way officer ban kedaw ti buneum le e kata ban kedaw ti buneum la ban le kata. Hai pra banget. Daga man sim ko snoret. Nanut ban ong ke ne. Larang ni nyem la pandon ke JINGIATYLLI ke jing shisha kam don hangi wal larangi kam. Kalong si benta begini lap ya ke jing shisha. Kalong ke baar pa. Ke benta ke babot pa. Kadai begin le ru ya ka. Kam ki breu ke nyo i ya ke saki lembah ke jing ipjongi. Panget ke jing pat jing pra ke jing nyo bapidon hakawai ke group bat kiwai kidon hakawai ke group. Ini kalong ke basnil. This is evil. Divisiveness is evil. Panget la dingin don ya ke mensiam ke bukum kata. Wanam ong bangim don ya kum kata ke ke bachia hagi jing im jongi hagi balang ki baper jongi ki don bet kum kita ke jingjia re pram ngai be ani galong ke bas nil pam kala ban pen pat pen prawat ya ke balang ke bo bleu legit pakan long kata ke atiar pan let ke percaya brok way ban pendep ya ke jing lap jong ke gospel pam jukot ko ki lok be wat nom pen pat pen prai ke balang kata galong ke ke bas nil kila panon ki jing duna ki khot jong balang compare Ika balang ke jong blay kam day ban shakta na mar ki jing a pair jongi. Duai ban ban buman sem bakoy. Un tes song yang i way piway. Un bo sharot ikita ki jing sngo way breo jongi. Panon penlong shitali yang i hagamet ke jong Jesus Christ. Amangai. Ngim juday ban ngap ya kiktin bakla larakawan na unong yalam. Larakawan uno khot balang. Kumjur ka tau hak im lang salang lada kaktin lam ler kawan nangno ngidai ban nut ban ong baka tu kalong babakla ban ngim la ban ya snok tilang pat kum kata awet kini ngiu setan long bestat pa ulas dang ban wan ra ikini ki konsep jong humanism ulas dang jing shang wan ra ikini konsep jong LGBTQ+ im hak jing im kwasniu bat ublay lese unum nyo percaya pi im ke jing im ke belengkar bat ublay unjuk kabrep ki kat em ko kilok be changa ublay umla de le em bat lek ko ko kilok be changa pantheism kini barok gide ki jing hikai ko ming lay pente jong kide ki jing hikai ki balak ban lampak lai pi bat ki pi bat yang begini yang scam ni don kamal pen shong nong rem kila de halatin ke jong ublay ki barok ngi kwa em ban lek chabeneng Ibarok ni kwa bani let shabneng ujisu la job ya ka jingyap ujisu la let shabneng ujisu la kular bon let ban pen kre ya ka yeng shongne ya piu ba janga ka ujisu ulet ban pen kre ka bingi dai ban le ni dai ban persang ban don ka man siam chong JINGIATYLLI ta ka po chong ingin la ai ta ka por man siam ko ta ka jing JINGIATYLLI lang chong Jesus Christ ila ban yo ka jing chong ini pagi sam Henry Bupra kat pra kaung kuno
An puli shwa ka kasi tangan sa puli ka pareng. Ko melakio siya drong, melayilam raw, ya ka jing long raw. Kani ka tin ka basngot na ngilong tim raw, siya ka pop at u jisu la pendo, ya ka bainong jong ka pop, para ka jing long raw jong i, bat u la yalam yangi, shabar kata ka jing long raw. Mela pediang ya ki jing ai hapdeng ki breu, wat hapdeng ki bakiat ru, an ki breu ki belek persya. Bau try ublay unyo shong patki. Ang puli na King James Version, Psalm 68:18. Thou hast ascended on high. Kani kadai ka way ni messianic prophecy yakabo nong tho Psalm la dep anya thulu pa na du man shwa. Shapang ka jing kiu ka jong jisu shapanang. Thou hast ascended on high. Thou hast let captivity captive. Thou hast relieved gifts for men. Yea, for the rebellious also, that the Lord God might dwell among them. Right? Hari long Hebrew ki be persya baru ublay u e ya pi. Ublay u shon ya pop and rai u e ya pi kum nong pop u e ya pi kum kinong pop. Habu ublay u e yang i kum kinong pop kamut ajing sya bu pandon kamut ajing sya bu yas bu ya kersyan bat ka jing le bakla jong pi. Nela du ublay u e ya pi kamut ublay kwa ya pi ru pindon ak hima ki blay. Hima kapo ulapan kre hakabag ningin em junam la junam. Roki loki be it jangan. Midon kijing plot, hoat midon. Ngitip ya kijing shisha, hoat ngitip. Ngila pan im kijing im kababaha, dalade em ngimla. Dakapor jong no ngila le seban im kijing im kababaha, dakapor kijong man sima koi, dakapor kijing long kawai kijong KHRIST. Kilong bapop ni bapop tam, ngalong bapop ni bapop tam. Henry la do man sima koi. Undon hangi. Ya kata kijing ang no jong ibaro bengin leh. Hagawai kasngi kum kita kikon kejingjong ngin la de shisha banyo pediang ke jingjong la daw man sembo ko usan shar ke jing im chongi bala daw jisu ulong mat pedeng jong jing im chongi to nya to hai ko pa ble jongi ba bne hagane kasngi ngai ngo yame nang banta ke jing ku ba hoi try jisu be ni don tang uwe ble ni don tang ka we ke jingi ni don tang ka we ke jing pen baptist ni don tang we man sem try ba e to ai begini ki benta ki ba per jong jinglong renyeng ki jong ble kinyai ai bo ringi ken pen kup bo ringi hagi singi ki por ki ban sawan tru terku ko try jisu be e you way parlo you way pra ke ki ble sno kan ni singi to ai kan ni jing puli try kan ni rap yang e pen snot ko bakat bangi don ha ka balang ni don kam ban ya tray ya la ka kamram begini long renti lah kam de ki jing long renti da ka bangi long uniform baro lagi jing renti Rai lamba way man sim ulang wan ra. Not unity through uniformity, but unity through diversity. Maaf kilat kipap keren kanjung itat hado bangin ikan dopat ko try jisu be. Ipani kini baro aga kertenga baklan buat tam ke jong Jisu KHRIST. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I